bagi hautrai Jesus Christ. Nios ngau na ka kitab Genesis Shapanga jingurku jongu Jacob ya baro kadar ngot ki kunjung. But ulas tang bat kurku ya wujuda but ya kabala pule min tagasni kalong tang shapanga jingurku jongu Jacob ya wujuda. Padu ong ujuda ulong using but ulong nau kami ya kabor ka itiar but ka hima jongu ka nejunau but en sami naka tanat juda ya wepa uban sen sharia baro kane kalongka jingya tolepa lese ngilaban nong shapang ka jingwan jongu Jesus Christ nahu Israel nahu Jacob bakadaw shay kada yan sami naka tanat jongu juda ya u Messiah u nong penny but ngitip u Jesu ulamiru naka jai Juda but u David ulalong naka jai Juda but u David ulong shisha usem ubala sinshar hok daka borka itiar but ulalong unongap lamporot ubashait tar linkot linkai yakimrat klau what is sing ulalong using but u Jesu umi naka tanat jongu Jesse naka tanat jongu David but ulalong using uban sa sinshar yaga partay baro kaway ko himen ko para kane kalong ka jingkadaw yangi siapang ka bor ka itiar jongu Jesus Christ unong penim udon bor halor ka partay baro kaway habang ipait iyaga jingpule na ka gospel min tagasni ka kapule syangi siapang ka jinghar pateng Khatsaw pateng laisin. Khatsaw pateng laisin kalalang saupo ar. But don bon gi jingto bakuy kakaren but siapang jimpatay siapangi jingto bakuy kakadaw hangi yaga jingkardor jangkane ka Khatsaw pateng. Kaya ka Jingmut jangkane ka Khatsaw pateng. Don giba ong kane ka Khatsaw kalong ka bakadaw yaga kerteng jongu David. Donru yeki nong batay ki kane ka Khatsaw indu lai kalalong saupo ar henre don ka kerteng bala repeat kala karen arsin kabamut kane kalong saupo way henre ka Jingmut jong kane ka Khatsaw pateng ban kadaw hangi siapang saupo snem ban namar saupo snem kalong ka bakordor haga jingim jong ki Israel kalalong ka bakordorru haga jingim jong Jesu but kalalong ka ba kordoru haga jingim jongi iway pa iway kane ka saupos nem kakadaw siya panga jingim jongi brio but haga ne ka Khatsaw saupos nem kae ka ba ngiyomad kalong ka jingtenjo ka jimpenshoy ka ba ngi haben job ha ka ba yaine badutray badu Jesu ulasa saupos ngi haka rikenja badula job ya ubamen ki pai Israel kila sa saupos nem haka rikenja daka ba yale ban baro ki jingtenju kabakia kendo kramba kindu laban poi shaka rikanan but kaneka saupo kalong ka por jangka jingkala hen drodondru ki babatay siapang kaneka Khatsaw pateng indu lai siapang ka lai benda jangga jingim jongi pai Israel ka benda baningkong kalongga por jongi nong bishar nadu Abraham hadu David kalalongga por jongi nong bishar but nadu David hadu ka por jonga jingring mrao sha Babylon kalongga por jingsen sha jongi sem but nadu kakiwan pai na Babylon Pakistan banim hadu ka por Jesu kalalong ka por jonga jingsen shar jongi lingdo rampa daga bastan na Jesus bakerteng Jesus but balong ukun jongo jagodia baru kene ke lai binda jonga jingim jongi pai Israel kilalong ki por jongi jingsen shar jongi ki nong bishar jingsen shar jongi sem jingsen shar jongi ramba lingdo henre kai ka bang yoi hakine ki por baro jongi jingsen shar
hanta kaladon ga jingchon haladon ga pop kaladon ga jingsiniu kaladon ga jingkerlon jaga jingim joge pai Israel kis em kim laban manra yakata ka jingkuit kinong senshar kim shimlala ban manra jingkerla haga jingim joge brio hadu kata ne kilingdo rambaru kim shimlala ban yarap yo pai Israel ban light na ga jingsiniu but haba boy yaga juk jung Jesus Christ kine baro kila boy hapo ka bor jung Jesus Christ kinong senshar kila boy hapo ka jing senshar jung Jesus Christ kis em kila boy ha ka jing senshar jung Jesus Christ kilingdo rambaro kila boy ha ka jing senshar jung Jesus Christ but kane kalon ga bor jung jing pente mai ka bor jung Jesus Christ kalalong ka jing chop halor baro ki jim bamla jung nong senshar jim bamla jung em jim bamla jung ramba lingdo but how Jesus Christ kadon lut ka bor kadon lut ka itiar kadon lut ka jinga kadon lut ka jimma kadon lut ka jingkala baro na dong shadong kane kalong ka Jingmut jong kane ka Khatsaw pateng into Khatsaw lai kabamut ujisu ulong ka jimpura jong ka jingchanai ujisu ulalong ka jimpura jong ka jingkala ujisu ulong ka jimpura jong ka jingtimai nadong shadong ha ka jingim ka jongi donru ia ki nong batai ia ka jingto ba koit ki ong kane ka Khatsaw pateng but into lai ka kadau saupo snem ne saupo ar snem kaladon ka Jingmut kung ka jimbatai jongu Agustin ba koit u ong hindriu into hinyu kalong saupo ar hindriu hangne kalong kapor ba ublay ula tre ba kasni kabahinyu utray ula shong tai bad kane ka kadaw ya ka balang baro kawe hinyu tiliki sacrament ba penjanay ya ka jingtre jongi brio bad kalalong saupo ar donro ke Jingmut kaba baper kaba ngilaban yo I na kane ka number Khatsaw into lai saupo ar ba donro ki ba ong kane kalong ka jingkadaw saupo snem omde saupo ar snem namar bale shippo tiliki hukum jongo bale into sau tiliki gospel kalalong saupo shippo tiliki hukum jongo bale into sau tiliki gospel kalong saupo ka gospel kalong ka kubar baba kadang penchanai ya ka hukum kaba uble ula ai hawu Moses but kaba ni ive pa ive ngede ban im ko himmen ko para kadon bon gi Jingmut halor kane ka Khatsaw pateng kadon Jingmut kaba yar kaba ngila ban ti jilliu ha ka jingim jongi ban snautu kae kaba uble ukwa ban terwa hangi kaba ngi pule yang kane ka Khatsaw pateng into Khatsaw into lai ban kadaw nadu Abraham hadu Joseph ban nanta shaw u Jesus Christ how Jesus Christ kadon ga jingpura jingchanai but ga jinghoid lese kadba kibru ki im hagane ka perte ngi bit jingtingit haga jingim changi ngi ngop haga pop ngi hop haga jingsinium ngim pat long ki ba klein haga jingim jangi ngim pat long ki ba klein haga jinge jangi ngim pat long ki ba koit pura henre ka jingkoit pura ka jingchanai pura baro ka wanna Jesus Christ lemba ka jingka jungu Christ lemba ka jingwan jungu nong penim ka perte kala ka perte kala yo jingim batimai ka beneng kala kadaw hangi ya ka jinglong kuit naga benda jungi how Jesus Christ ngidon ka jingim how Jesus Christ ngidon ka jingkarmen how Jesus Christ ngidon ka jinglai loid tongin penkre yalade naga benda kanega jingkoi naga benda kanega jingjanai knamba ka jingim jungi kalong kaba seiso rengkat badu Jesus Christ rengkat badu Jesus using jongka Juda ngidon ka jingjong bad ka jinglai luin tongin IT yalade haganega sngi kaba ar jongka jingduwai novena Christmas ayu try unang shimdi pura yangi bau Jesus using jongka Juda unang yaisen shar yangi hagadingdu jongu dingsen shar jongu Jesus be ed
kerku kerdo yangi, pensle yangi, penkud yangi, yaisen syar yangi, hakanega juk jongka jimpenim haga jingim jongi. Bangin long ki kun ke bayomad jingkoi jimpen de mai mensiam hamalla ke liang joga jingim jongi. Enyaro ya utrai Jesu Christ.